Nabakum taken kalong gaman ngajung ublay bada ka ba yaile babha pin snap no jar ya kata ka jingbam tip jong ki brio bapi kini kintin yo Petros utho hang ne ka juba ini ka jingkeli babalay ba ki kristan ki day man pinhapo ele di ha ki boss siya kani kintin pin snap jar no kawan na komte ya ka sintur jong kamrat na jong umarat kanang ya ka ba kinom dat you know kata ka di jingmut kata ka di tin ka jingbam tip kamut ya kinu kini ki buduna ya di bisar hai bidai ke ibu jam sim ba ka di ka balai pat ki brio ki babit ke simut bet ki bom nget ki bamudui persya ya ki banget asa ka pi da ka dur ka te ka kentin persam jarno kene da ka dur ka bi tho sepang jong tu ka jingte ken yo marat ya ka ba unum dat beliau lesi kedur ke besar kedar ke luar hati ke rukom kibam nget ho ki keren persya ki kristan kenang ye keren ruh ki kisni ki jongi bamenta bat ki ban sawan rukum jo han rai ling ba ki jingle ba bha jong ki banget ling ba ki jingle ba bha ki jong ti pen kubon sebak ye sentur jong ki ko balong ko tele se pen kubon sebak ye sentur jong ki hawa pi pilek bha parum tang pilek bha hanrei pi buram nu ya ke ikhtiar ke bor sin shar bu blela ai ken haki brio hen pen ko bom ya ke